Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Ka nong thama Youth Trinamool Congress ha ka arphanyau tari Urisau ar hajar puar kelapin kop burom ya usamla balam prang marbo ublalong ulado ha ka jinge kop nya kali ba ya usamla sani bi nongrum ubawan pa ar ha ka ne ka jinge kop kinthop ru ya kishphawut kisamla ki balalet yeshim benta ha ka jinge kop nya kali ka blalong ha ka hnyo ba ka phra tari Urisau ar hajar puar ha kharsati nature park bala pelong da ka ahor ha ka ne ka jingpun kop burom ya ki ne kisamla ka blalong ha Windermere Estate la sakhilang do MLA jong kanong thamai constituency uba Charles Penrop ubla long ko mukongsan ringkat ka jing sakhilang jong kinong ket kam kanong thamai Youth Trinamool Congress kikimi kikpa mat ki bahayeng sem jong kini kisamla bala eshim benta ha ka jing ko nyat kali ka jinga le kai ka jong phese ka balong ka ba internet ka long ka ba songkhya pat ngange ju badawan ka ha ka bor ka por ka jongi ba inang laban penkiu shu namar ki kini ki di paroha ki lat ki lenti om tang ban shu ye le kai hendrai tang ri bar wan ra e kata ka ban kersyan ye ka yeng ka semru na kini ki lat ki lenti kidan ki lat ki lenti ha kini ki liang ru te habala yo ka lat ban kren te kram na kren hindiat ha sifang ka politics ngam kwa ban syong namar bentala e syong shit bhai ka politics te pi ngayat keleng-keleng nama kum state president jo ka student body ngayat keleng-keleng ka jela Meghalaya pat ngal suthu bahan ne pok khasi jantia jungi kadon bha kata ka jing bamshai jung ki pajba mo ka jing bamshai ki hato shanong in ya phai hakane ka liang ni suthu ba kata ka sarkar menta ka balam nanti da kane ka NPP ka suthu ba kamlong re ni suthu kata UDP kata ri seng ka jong ka jungi ka mo ki seng riulom henry ka 4 le 6 tajungi te kadang ka ikai ka basusi na marmenta kasin ngim desyo ban dan kata ka jing bam suthu jingmut na ne kata ka ikai ka bam syai gili ban long syai na mar ka ikai bangi dan kam menta ka long ka jingkela habun kiliang kane ka sarkar menta ka la fail bat nganget ba menta nang ne na po nong thmai bangi dan UMLU baklan UMLU ba hemen sim bolong ru president jongi
nampak nong thamai konstituensi kariban mi kasur ka bakham jam baka TMC kariban lam lenti ya ka state hi berokowai ya ka jelat jantia khasi garu berokowai bakan long kata ka da ka tin nong wai ban siong no ka ta ka beacon of hope for the society te nga kersyek nganget da kata ka jingkran jonga long asuka ban kintu hapi ki perlok ban apa nong thamai konstituensi ba kenya kren kham jam namata ka TMC namang itang na inong yalam jong iru di MLA jong pi baila sisibon ban le ke ban ngangej ba daba pin ko bor syu i baila ban le syu sibon namata konstituensi ba ka state hi brokawai ni ai ni ke program ila laban lum ye kini ki samla ki ba shimbinta akini ka ahor mo akini tayo bala dep stage po khasa tipa minta pila hot lang yung ibaro aying basemru banya kemen lang aga jing simbenta bajongki buat aku cukup poru aga jing job dia kanongi dap de jing songo ipi kisamla la kentiu la ai bungui galat bagin mish protei baboro bom simio ban ye lekpet ketuka program bah tu segi hang te hakat setipak entah segi sepriang ko kubor panang ni nanong sumai buat na isam laju hijau ka jelai por ko we ladan ka sap ka pong ka bentaban nyai kali kaban kali aga cakap bukan surok no musuh yang surok cloud tadi katai surok cloud mo por ndai te thoding ya kiding surok cloud mentalin na pari fisia ka bukan kiding laki lakala asua tak kesurak lapun ya ke jo poru aso main sibun merwe udong job nang ni kunci kha dia kata kali dia takkan kun mau o aja khat pra ya rally dia kata yang syong khmat nonia tak senyum lah yang treng lai mah dapat minta lah pak bro sempang bentar rumah terai aja lajan poi ke por tapi ada lidah ketai mo anak mak dalam dah kita nanti ya kan nong asal komen si pun bah minta kesini mo ba ka jing kristom jumpi lemba ka jing ai lad ai mensim jumpi make pa jumpi laban oi ha kani ke pinta bagin pin ko burom buat la dai ilong jing pin ko burom barit ru itu sim yaki kadak kuduksa bagidan ka mensim ni trelang ka jumpi nam takalawe jung samla jungi baro dengan simi ko por bi siboni fi baro di ngin poi so pintaman ta bon dunia du pakistan sadur mana sadur halang sini mama education leadership ai ke jing thap ti ka bajur thap jo kan mak